Kajing IT yang nangba ialah kajing em hau telai pasi ki pareng haka live hau trek unok pra kat praspa andru puar hadian bula syakam na kajing ikun persyak da katma penban kam kut tang kata hendrai kajing IT jung u na benta kajaj ben riuhi kai mensiam siki pateng gi bahadien bat hadu menta kumda haka live hau trek unok pra ajopsan ka sain right nyam tre shlong kuma ka julek malau snam kala penlong ye kajing langkan mau burom ye kajing dap shispa andru play snam kajing klat utei ukhlawat kerilum chaintia hau soso tham auditorium shillong hagani kasngi kasain rat nyam tre shillong nalo jingle buram yu kyang nangba kalapun ko buram i khun samla gi blawan shikmat na gi exam jing puli ba per nalo ki nongilam nongkit kam gi khun kasain rat nyam tre shillong lawan me dan lang do pa im aina manik siem ka hima malim kumu kongsan u Dr. Sashi Taibor lalu uwe na kinawat bnia halor ki khana ju gi reuslor ula ai gi jing pentep ko bnia halor ki kam bakrau kyang nangba di kumba putih di bawah ini kedekan lekis singkat dong wok yang nomor pelong asni saja kan mah berarti ya lagi naga bentar kali bak kajai sendiri kan pandai udah kawat balai lek persyarat bat kimende naga bentar kebahagiaan kejong kari lebih kejong ni kumba kita bah nakalian tunggu wok yang nangbar nadu kuar dan kena ubun sien uju nyerapkan nyalai kini karat karya bat balik kayi syakeleng kebentai jong kai mikir bat sikiwe bat kebentai jong rilu kasih bat hahima jaikia nolor ta ulong buriu uslur ubom jurit bat ulong batbet banjini banyak ikikulai hakata takwa udar lang ban penon kam ya kitiar siat kitiar ya le kitiar ya pom nadu ko bau dan kena hoi wala akarpan samla kejingiki persyak bagi sipai dole atau ko pada kelas dan senam kat kelas pa lai kusan hadirin ba usim berjalan klasi jongka siem jongka jalan tiapur atau kapua ulah pendam white no shisin dan white ya kari lu jalan tiai bro kawe kejingwan kombuar atau kapua kalau long nama kedon kini ki political agent ki balai subut nagaban ban kurup ya ka rilum jalan tiai bro kawe kepala sedang nadu usnam kat keras pak lai pesan kumta tat kepala sedang dalam temani yaki an yaki kanun ki balai projek ki ban petre kam ko hangi ko ri bi kejongi bandung khajna nangta naki nongret batru ban lum khajna naki yeng islam kejing persya ya kerupam ngainyam jongi kitrai maluk kata kuat kejing ki pak doni kamsin kut tang kata andre nadu senam keras pak sau kundang hakaban kalian begini di political agent lawan rak iki an ibalala pujaj hantam ni ko riyo bi jungi Ubasyan ki perbot General Secretary Kasain Right Nyam Tri Shillong hak jingi kran bau Shillong mi ladin belawai ki jingi langkan mau buram ulang ba jingi khun ukyang nangba ka emen siam ki jingi khun persya ya ki jingkang penlong beding klam de ki pareng nadu usnam khat khandai spa lai puai hadu usnam khat khandai spa sa punyo chuchu lai tho ba Kasain Right Nyam Tri Shillong mentau usnam kala penlong i ki program ba per kum ki jingi ko mare bela aina mu ukyang nangba ka jing sinyang snam e shi ki berengkam nalar kiwi pan Skau tanat ban mentak sengi nge de kasngi ka klat jong wok yang nang ba ka span roi kumri bulai snem mentara klat nakadeng jong kaseng
Shua pentip ya pi ba mdai ka de ka sin ka bading kong ka seng na do ba seng ya ka ha ka snem khat khandai span repulai manu snem ka seng ka la penlong ba ya ka ne ka yu jong kan mau burom ba ya wok yang nang ba ha ki snem ki bala ya ki ba menshwa ni bala penlong ki program ki ba per ndai ban tau snem ni kham pen per ki program ka ba ning kong ya gi ong ba di penlong ka khalai trik yang ni na hi December na penlong ya ka blood donation camp hang te he ying seng jong ni ha kolopati ha ka ba ni tak ka jing thu ba u kyang nang ba la ai ka met ka pha ka snam nam u nak bentar ka chen riu jong ni kum ki kun samla ki briu mentangi ai ka snam bat ni bat yarap ki we bat kan save life kata ka de ka jing thu ban penlong ya donation camp ha ka cukup poru ni penlong ya ka run ke beningkong ya ka ba ngi ong ka open run habo menshwa ngi na penlong ngi run henry menta snem ni penlong ni ka open run jong kyang nang ba ha ka ba ngi la yo kumbala south pangut ki participants ha ka ni ka program go menin ni ka jing thu ka jong ni ka long ba ban rekindle ni ban wan rai ka ta spirit ba kin so thu ba ki khna ka generation menta abun na pedeng joki kim tip show e kyang nang ba ki chuti ba ki ho ni yo shuti ba ka de ki festive season andai ke ka kamram jong kyang nang ba ki ula sacrifice andai ha ka tu ki kum gini occasion ni la ban wan ra kata de jing thu ban wan ra e ka ni run ru menin ba ho run for his to remind him of his sacrifice ka de ka kata ki contribution ki sacrifice ba ki la le kini kham tam ki de tam kyang nang ba kum jo ki be ki freedom fighters ki jongi te mentak sini pat hakani occasion ke formal program anda mentak sini ni felicitate di kena ki seng jongi ki ba bala wan shikmat haka puli jong ki bro system pat kunjurungi penlong ya ka kejingkren haka ba upa em aidam si awan kren haka ju por ni wan ra ya wei ni scholar Dr. Shashi Thaibor lu haka ba ai kejingkren pat kini kamdei ka sin ko bani ko mo itu pi ba ba ki snem ki bang shwar ngi wan ra ki scholar ki ba per ki ba pawnam jong jalla jongi ba kunjo ki ba na baru ki ba wan ai kejingkren haka ba dei ba kejing jong kyang nang ba ki research ki jong ki marka research ki jong kyang nang ba kam put pangta kidang buon ki ba hap ngam jeliu ban tip ko mentakasni ni sodon bok ba Dr. Shashi lalu ila ai yaki city ki ba per ban peni ba ka rebellion dari ka jingele jong kyang nang ba ka khampat kut haki to ki ba hadin bala phasi u andrei hadin ka turu kadan ka kidan kita ki rebellion ki ba ring ba ki communication but kumjuru sultanat ba hadin ba ka lakhlat kyang nang ba udang ai men sim hadu ba ka wan ra ya kata ka spirit ban ya teli ha ka to por ha ka rijantia bat ka ulaya thuru ha ka por ba kumnu lingba ka na kata ka ba ai men sim jong piang nang ba ka jing khlat jong u ha ki por manchwa ha ki laipo ha khandai spot laipo saupo ha ki por ba ha ka ju ka por kumba pitip ba ha ka to ka ju por ba don kala ban ka sorkat pareng ya ka bedding club te kumno ka jing inspiration mangyo na ka mensimbo ai kyang nang ba ka wanra ya ki jaga jangkia football club bat kumjuru ya ki sangut kita ngut kita ki pillars ngila ban ong kumu Harrison Kendia pati lalu pati ranat batu Sohandroy lanong kini gide gi 4 main pillars har to por ki bala sharp ban naka British government ban wancha jangkia hills namar ka spirit ka jongki ba kumno ban pen im ya ka bedding club te kini gide ke kita ki jingkren ki ba wat lada u kyang nang ba u kham e la khlat ha ki to snem ndreka ka spirit jong u kala ai min sim ya kini ki jaj bandriu ya ki rikasi jangkia ha ki to ki por bat war ha do ko por ha ki menta ki por kalang ka ai kadang continue ban ai min sim ya te kumta kalong kani ka message bat ka naki hagi snem ban wan ru kumba hagin report snem ni kemklet yok yang nang ba kum ka seng minang ni sakmat manus snem ru ngin nang persang ban penim yo ha ka nam ka ketem ka jong u bat kam gi jam jong u bat ha ka jong por ban ai min sim ya ka pateng gi jong ni ba u e yang nang ba bat kunjuru ke e ki kam le bat kumno ka sacrifice ula yang ni te kani ki dei ki ka khubor nakaliak ka seng mentakasni
Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.